ka jingsha penyap jong gi laingut ki pastor hapo jong ka district Kangpong Pi jong ka jala Manipur ha ka khatlai turik jong matom nai me jong to sunam R1000 arpun riu kala penme ya ka jingken tho ka bajur bha ha ka leng saudong jong ko India nadu ki kinhun balang ba pher ki seng balang bat ki kinhun seng sang pathai khamtam hapo jong ka jala shati lamingi jong ko India ki nong penyap ya ki laingut ki pastor ki bakenthop yo Reverend Dr. Van Thang Sailo Ubadeiru General Secretary Uburim Jongga Manipur Baptist Convention Pastor Kai Kolun baru Pastor Pagolan Setho Napo Joga Jala Manipur kat ba kidang wan pai na ga jingisang bat kat kum ga jiathu jogi kat tu kan gi seng gi ong ba kidon na preng jongki kibla don benta ha ka jing persang ban ya kren ban penyesuk ya ga Jala Manipur na kene ga ji ga ja kabra ha unusnam R1000 phulai na du ka te ga jingsha thombor kidon ki kunhun seng bat ki seng le no kibla kunno ka wei halor jong ga jingja kumta ga ni ga jis ngok khya kra nang jor halor ju ka te ga jingja ka basungsi kabla nang penjur shu ya ga jingkan at hapreng ju ki te ki jaj ben riu kibla syak ta lupa ha ga jingsha thombor jong ki jaj ben riu kibla nek menta kumba ars nam tam e hapo jong ka te ga jala Manipur ha ga khatso tu rik jong matom nai me na ga lyang ju ki police jong ka te ga jala ga yo ban kamno ya ki hinru ngut ki kinhun senking atyar naki kinhun ba pher jong ki artli ki district jong ka jala Manipur barbala penti kena ya kani de ki bor police baro kini ki bla syakam ha ka sngi balang wei udei ubla kamba udei unong seng jong ka KCP wei pat udei na ka seng PWG bat saungut ki wei pat ki ki kinhun jong ka thain langol ha Impal West district ong ki police wei ud khat ubrang arpo sausnam ka arta ka jong udei na ka kinhun bla syakhin bi an ka National Liberation Front Pomba lani ka NLFP ula syakam nagi thain lilong charging district halor jogri ka kam be an halor jogri jingpin thoi bom be an ka jong u menta na ga lang jong ka Koki Student Organization kala penbana kirki ye ka jingkhang dam no hapo jong ka Chorachanpur district kum ka dak jog jing persha jor ya ka jing sya penyap jogri laingut ki pastor na ka balang Tedim Baptist Association ha ka ki ni ki laingut ki pastor ki sya seriap bat mensau jur hanroi ka khlat na hadin jog jing sya sumar namar ka jing mensau ka jur bha ha ki bru ka king atyar bha bar ki bom syam la pen ithu dur khmat ki bla buri ilade lingba ki kali ki jong ki hapo jong ka Kangpok Pi district jong ka Tiger Road bat kani ka panmi ye ka jingan at ka jur bha ha kani ka thain ka bla don lupa ka jingkala ba ka jingkhang dam ka ba man la ka por ha sirinter jong ka te ka surok ba ka ba ar kani ka jingjia ka de ka bla je hapo jong ka Kangpok Pi district Klajiaru hagapor menstep hapo jong ka snong Scotland kat ba kidang wan pai na ka jisang napo jong ka Chorachanpur bat ka jingjia ka ba ar ka de ka bla hapo jong ka snong Jau Jangtek bat nungsai hapo jong ka Noni district hagapor kumba prabaje menmit Hagaba naga liang juga Kuki Student Council kala penram jur ya kani jing priap bat kala dawaru ya jing tokit ke besai halor jong kani jinja naga liang jong chief minister jong jala Manipur UN Biren Singh ula ong ba kani ke jing bomdon jing sngulam bat ka jing priap lusmon ya ki bru ki balului ki batmu ban wanra ya jing suk ham Manipur nadu ke jia khi ka bla hosnam R1000 arpulai kumta naga liang jong chief minister jong jala Manipur bat u chief minister jong jala Mizoram kila penram jur ya kani jing priap Usmon ya kinong ilam balang hapo jong gate ke chala bat kila dawa ba dayman kemno mardori ke badon kti ban priap halor joga ke jingjia kala donru ke jingkhangdam ha baro koi ke district jong ka Kangpok Pi district hagaba ki Kuki ki de bun bha kinong song hapo joga te ke district ki pulis kila suba ba ka kinhun senking atyar ka bala buri ilade ha ki artli ki kali hagaba ki ne ki pastor ki dang ya lingba jong ke lunti jong ka Tiger Road bat halor joga de jingja naga liang jong ukhun jong Reverend Dr. Vung Thang Silo ubla syak priap no ha ka kinhun runar kata u hau minglun silo ula ong ba ukwa ban map no yigitu ki kinhun runar ki bla priap no ya ukpa ujong ubla long uwe ni ki pastor ubla don benta ha ka ji krene suk ya ka de jingjia ya kan at hapo joga jala Manipur ha ki de snam ki bla dap ula ong ba ha ka kerteng ka jo tribe unong pen em ba e jongi u Jesu Christ ba ngala map no ya baro ki tu ki don benta ban sim no ya ka jing em jong ipa jonga bat yi ki wei pat ki parlok jong ipa jonga ba ha ka kerteng ka jo Jesu ngila map no ya phi baro menta ka sngi bangliyo ban pen khoi no i ka mat ka brang sa jong ipa i jongi bat ha ga kerteng ga jong Jesu Christ nga kerpat
yaka United Naga Council, yaka Naga People Organization, bat yaka Sanapati District Student Association, ba kins ngob haban pelak no yaki tu ke syakam halor jong kini ke jisakana. Bat ai bagi jingsu kini sa haga jela ke jungi lapen pau ukun jong pastor ubra syak penyap haga kenhun runar haga kat santrik jong ubnai mi jong tosnam ar pun riu. Kumta ngimla banirek persyak yaka mon ke jong blai. Baga por kan sapoi bagi tai ki besyun yaki Kristan kin sa kelalong penban ki sakhi ki krau jong ukris sisin kesengi. Kumta tongen bo yaka jingdwai ka ba kerpang yaki khnang ba ublain pendon kam yaki bakan long ki atyar ke jo ukris sisin kesengi. Kublai sibun ta thadu ikendu hagwipat ke video.